Pulis ay gol. Dagispa ngut ki paiba na gijaj benriu baper kila mi enne ka step hadian ka huri hura ka balami ha ka khadop krong ka jina ne which bridge ka bodon ha amjok barni hat na ka daw bala ka no bala krong pisa wat ye ki mar ki mata jong ki trai shinong ha ka ti ka thain ru katkom ka jingtip bala yo lum la ong ru ba ka te ka jingye ka jia kalas dang nadu henen ka step ha ka por arba jaa hapring ki briu ki batre ha ka te ka which bridge bat ki katu ka ni ki briu na ka te ka thain ki bala khle jaj benriu na du ki garo nepali pat ki we Henry katei ka jing kajia kalanang pur batnang he hene ka step hadu kapor khadoi bja ha ka bakalami ka jing show edan daki paj bur yakinong trei jong katei ka which bridge barkala don ru ka jing ya takti mar kaliang laong ru baha katei ka jing ya kulmar u joni nongrim wade uwei na kinong ap khodom ubre ru uwei na kinong elam juga ke es yuri boy badru urang ya kura bapau ka jila ulakta akti ya uwei nong nya auto bala tip kerteng kum udurga thapa hadu bala mensaujur bat lapenkit ya u sha civil hospital nongpo Nakaliang ki pulit bat magister hadin ka jingyo jingtip kila her marma syakate ka jaka naka banta bantem ya ka huri hura bat day da ka jing poi klo jong ki pulit balala bantem ya ka jing kulmar bat nakaliang jong ki board district kila kang kerdep sendon no ya ka te ka which bridge Halo ka te ka jing jia nakaliang ki pulit kila kem bat ra no yo joni nongrum sha nongpo police station naka banta ban pendlong ya ka jing token bat register case ha ka bai day bat kene Ini kalau ngop ni ya. Ngayo ka jungtip na step don ba phone nga. Apo don yung step number nga ba phone nga step. Baka don kay jing huri hura kay jing shot dinda ko. Ani ajan po kata. Kita hadin unto nga sa phone no kulit, apo tip sa kulit. Maka jing dia ka demo step Arduna step Arduna. Na step ngayo ngayo phone to gidon ba phone nga. Nga phone to nga tips kana. Nga tips po kana po. Nagaliak pulis, point pulis giladap di pai bor ne tidak adin lai sai ne pun stu la ne kala layu ti yalam no sport tanat pat dah adin sport tanat ni pen sport tanat ti ji tokit kan don sport tanat ta natip kumbah ye tho ba kade ge jembet am de ge jembet along step si Arduna huri hura ti kade hati por hi ngala ada betul kemut ka dah adin pat tu bahasa syo bahasa ayub tu dah adin gidon bahiin hasab ya poi ngala poi tersis pagi poi cepat ba nilai poin paiba berdua itu dia petip sengi tinggi orang ini mana kalian nasional ini ini lala berbenah lala berbenah kami itu ada hadin tu ada gaji yang keren gaji terbaik begini ini alam los sport tanah dapat tanah lah dapat apa yang bahian yang saya jom kena besar sementara don gaji tokit kalian sekarang ya sementara sepang poin so poin magistrate nanti additional DSP additional SP, additional DSP, dia poin lah. Sementara kita hang dok sport tak, kat bawah, dia berkerja doket.